Di Basnyam Bak Penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kamukam College Shillong kakot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap menia fila ban call haki niki number. Komisi Benta Ban Rakhia ya kasngi pene Mariang lani ka World Environment Day ki lightly ki kin huon ki bakin thop ya ki Hill Farmers Union West Khasi Hills District blalam khamat du ba lom lang khars imli ki Hill Farmers Nursery Society hapo ka jingalam ba Franklin Kharbani bat ka Khasi Giantia Land Owners on the RM project Meghalaya hapo ka jingalam jungba Yunis Yapnyao la thongi ki tin rai dieng Hazan ki TB Hospital Hanongstan Uba lom lang khars imli urayat ho baka jing thongui kitan rai dieng Hazan ki TB Hospital kalong baginong shim dawai kin yo ekal air ka bakhoj bat yo iru yeka jing jerngam jaga mai Mariang kuban penkemen yeka dono jongki Kani ka sngi ketika kubang itip ketika sngi kebakerpang ka ba baperthei hibor kawi karakhi ka kom kata ka World Environment Day ka jing mut ka jangka kalong ba penjerngam ya kamariang lembar kladon bun ke cekela itip kata global warming Te kani kasi naman kasi kurang bakal kasi kapang ka pasti hibro kawe jule burom ya kani kasi taga ba itung ikidieng itung iki dingso kawanang kajing yada nang pa kamariang jangam kamariang adwanra banyo yang kapakut bantun pau ya kajing it mariang kajungi hagani kasi kabamta kawe sisa Nagaliang jangi ngidan ni ki senjuk hapo ki jing thungding po jang West Khasi District kum ki Ma Franklin iba depthung hagini ki po jang West Khasi District kam dunai ya ka sanpun rupo jar tunai ni senam ko baladap dan hang ni yang masyhur star iba thung nakakur noksik hang ni malangkhar idan tu hang ni mayo anis ibrei e wein apning traja ka ki balathung hadu laifu phalak hagini senam ko baladap hang ti ha halai kenja ka badon ha tiga lendet jongka snong rangblang ting sutunak subun gidan nang ni Mas Stevenson ibatung lengba ka RM project ha Shillong te kathong jongi ru bante song ya gani ka jing ik mariang ka jongi banten tulun na ko ka port ko pat ban thungding kadai ka kam ka bas ka basuk ba handai ban sumar pat kadai ka kam ka ba te kum ta na kaleng jongi la persang kaba ngin i jaga mariang da bangin sumaru ya kiding ki jongi habaladep thung man kasnam ngi habe ban penkhut ya ni jaka ti hoj mi sotu ba kade kam ka ba penjin jar handrai pade kalong ke jengket kui ka peteng ka banwan ngidon hangi ngitung di jaka jongi wen pring rong ba ni ko West Khasi District hajan ka ni TB Hospital ti kum ka dakru bangi kinong i ki ba i jaga mariang ngin ai jingai so bahai nginong wan sim do ai hang ni dalam bagan ni er kuit ke pangi thungi ni giding tingis kam nagleng jong kiru bagi wan hang ni hostal ki i jing itna jong ni mariang se tang kata ru kalai rap ban pisting i jing pang ka badan hapo jong ki te lengba ni ka bentang ngis kam bangi nang ya trilang susu lengba ka RM project ngin ya trilang da ka ba ngin lu trai ka ki ba kwat thung ding la ban ni yang i nang bang nagleng jong iru ngin ya jong mut kum no bangi la ban nya kang ya kam thung ding hapo jong ko wes wan hang ni ban ya thung ding ha kane ka jaka kabaran hanang stoin ban pen i ba mangiru idon ka jikit khle na ka banta ban kentiu ya kata ka jing ba
ka jing khoj ka jing suba jong ka me mariang ni so tho bah ka ne ka juk ka ba manta ka jing burom ya ka me mariang kalong ka dau jeng ko jeng khia ka jing burom ya ka me mariang kalong ka dau ka bang ikan tiaw ka yo ka kot ka jing burom ya ka me mariang kalong ka dau ya ka ba ni ai ki khon ki ti jungi dak ta kalawei ka ba pharnai ni so tho ba lada ka ne ka mariang jungi ka kalalong ka ba selen ngin sadu wadi kala air oxygen ka ba dei kala air ka ba khoj ka bron kamban sai ya ka met ka phat ya ki thit snam ki jungi kum tang gi don kam ya ka ne kala air ka ba khoj ka ba ki dieng ki panmi te ladang i thong shibon ki dieng kala air ka ba ngiring man sem kalong ka ba pa ho bat ka oxygen kan salong ka ba khoj bat ka ba ki breuro ki ema ka jingko jingkhia ni syam ha ki por ki ba manswa ki longswa manswa jungi ki long ki ba koj ki ba khia namar ba ki de ki khon jo ka mariang namar ki em rangkat ki ding ki siej namar ki em rangkat ki lom ki ba khoj ki ba suba rei ha kana ka juk ka ba manta ki brio ke la em ha ka juk ya ka ba ki lai di ki kali ki bam ki tedam kali ki bam ki jingbam ki ba jabo bat kim penmlen ru ha ki jingmut ki khat ki ba jabo bat kane ka kom le ha kana ka juk ka ba manta ka penlong ya ki khon ki ti ya ka generation ka ba manta balong ka generation ka ba pang ka generation ka ba deko te ha kana ka sngi world environment day ni khodro ya ki para khasi ki para khara jungi ya ki para ba ya shong ha po ka ni ka state Meghalaya ba ye ka jungi bakin sngo baharu ban kampenduna ya ka jing punon kam ya ka plastik ka bolong ka wei na padeng ki pollutants lana ka wei na padeng ki mar ki ba penjaklia ka me mariang ki ba penjaklia ya ka khandau ka siap ki ba penjaklia ya ki lom ki wa ki ba penjaklia ki pung sajang ki ba penjaklia ya ki jakatre jakata ki jungi ngakan tu ya berkhoj bangin penduna ya ka ba punon kam ya ki plastik haka jaka bangin ra de ki plastik ban thet jeng thet ngila ban penon kam ki plajan ngila ban penon kam da ki tu ki kartun box lani ki plakot ki bakham e khnang ba kanai ka mai mariang ka light na ka jing jabo jo kanai plastik